UMLA kanot Shillong ba Adelban nongrum hakajo kapol President Barangba joka khanam hakasini kong kakhanyo tarik kalalingkot lasdang ya kajing shong kalan mungor ban persya halor kajing sam minti ka sarkar jela ya kimat jingdawa patru hadien blakot no kajing aipor ya kane kajing shong kalan mungor Hamadan Malki kabasansi lawan ban senrang lang da kurem jungu bat kit khot joka khanam Ani kasingi ko mga bu deadline ya ka government asosi ko kaliang kumu par ang parcel jong government ban bu ka deadline namar is high time ko bangin namla shu ya ka bangin shu ngai ta kaktian ni haban bu ka por kam ta me asho ban rakhi ya ni ga jingdap sanpus nam jong jing anti jong jala na du biyo ya ka jong ka jala tingi i ba ngiyo ya ka jala nrei pat ngimdon pat ya ka ho ngimdon ru ya ka bor ko mo jala ban pantri kam ya ki policy ka bangin don bar kumju ki an ki banyada kerpang ya kering jam berdua bar kam ta me ki isu kimat ki bakta khantam ki khun sama ko bangalabu ya ka jingdawa khamat ka sarkar na mujib marsab brom yani ki santali ki mat ko we ban review no ya ka reservation policy namar ka dai lalong high time baklalong outdated mo na sanpos na mata nang ne kumju population hati ki por lang kalong da kumbai mata population kalong da kumbai kamdi mau tumunwan ra ka no communal conflict ndai kani kalong ba katkum ka objective jo abla adopt ya reservation policy kalong ban uplift ya ka state lembaki youth ki balong eligible youth kana bakin la bakin shim haki penta jo ki kam bar ka magi jimpuli per ka badi board job bar ka academic pi kawai kalong ba kani kan kata ru ya ka administration kita ki efficiency administration ni ban don ki bring batubet kana ba ka state kan kiyo kani kadi kawai reservation policy te ka baar par kadi ka enhancement of overage limit kani ka long high time kham tam yang idok kam ban ai ka gift ya ki khon samla ki jongi namar kham tam ni covid mata arsenam bar ngi i hani po state jongi ru kam don kan lo advertisement abli ki post ki 1000 tam ki post ki ba long ki ba long vacant manta labon tri gisnam kem shemala ban advertise kam tip ki penong kam kumlo war kini contractual ru kadai ya ka ban ai ka proper advertisement kanang ba kanong pendu jingkermen ya ki samla namar ki samla community bagadi kalawai tapi ya badai kan ni ka enhancement boleh ko bapit ki bobon ki state jong not east ru la enhance ka each pada kiwi ki state ka state odisha prang i dangshen tenrei kan ni kam dei ya ban ong ban pit unuksa kiwi dei ai ka state jungi kalong kanuksa kiwi ngende la jong kamram ka deiti barga jingker kri ti ko wi kalong ban ai give ban ai to give boon for our youth mo kham tam ka long ba ngai man si bikin mo pur ki khon samla ka nim ko apang ni ki long desperate ani kan long frustrated aga jingim ko jongki manta ki don khna sama ki mo ngai puli nim yo akam tenrei hoi kadai ka por ka bang isutu ka long saturated akakam tenrei ka sulong ba ka government ru ngadiman ba ka dai bandon ka fair and kadiban ka fair means ha ka badai kadiban ka fair recruitment na ka batai khon samla ki jongi kam dei bandon no ka manipulation makani kan penduk mesti kam tam khon sama mo te ka balai ni awara ru ini ka mat ban bifurcate ya ka join kada mereka asam mereka it's high time kani sau sanpus nam sabanya imat kani gede goi ka banta ka wala penong ka loopholes na kam penbet yo pur sam ti bar kani ru kalong goi ka demand jo ka por ka bang idong kam ban bifurcate rangim don ki priole jong ru ring asngu ba state government kadai ban persuade kadai ban penbor ban penbor ka central government ha ka ba desi ban separate ya ni ka join kada apre ka asam khalia mani don ki brio ki balong ka direct appointment ka bari lembaka ka benuan specifically na batai ni ki separate state semut kadon ka independency ha ka rokom trekam ku jongki ka authority ru gidon ti ka ba sao ko de ka relocation jongki brio ki ba shong hang tai po yo mulong kani di ka bla sa slam ki issue masngu ba ka government kam ban hesitate atau ban atatin ya ka ban ra ya kita ki brio khaptam ki brio lejong ki brio na po government department bakin shift ki shaki respective government quarters mo kana bakin la ban modify ban develop ya te ka jaga bakan la ban warra ru jikar ku bon ki liang khaptam ka congestion ka blak ta prat ya ka jingin jo ki brio keleng saudong jong ni ka shalom
Tiga ni udah kawin kadai kabat ni demand kamde ban evik yaki kidai ki prasong nak song jong Meghalaya ni borom yaki nomor ki ga le bhaga jingim kaba ki por balik la surf mo kala shakri yaki ki apartment chungi tiga ba sanpat kadai ka boundary issue kadai ka boundary issue kadai ka wei kaba la sateng la aslam na kawai ka government choi government rei ngaraken tu ngara kermen scam ko mangina dep ban mat ya ka past government hak jilam jo kongres ka don baru kiliang dari central Assam do Meghalaya bro lai 3 district council tinggal miss ya kawai ka opportunity rei ai bakan miss pat manta ka BJP ya baru kiliang kila ngilong serious pada ngidon kata ka sincerity hakaban pen terihok ki kam nangit scam ba ki ka government ka bro na ka bor kadai bande la ka chong kamram ho kita ki je kreng la ya na ka post ka por ha ka pidai bat chief secretary haru badai bat chief minister rekim posisi status quo ka trekam tangjong ngi kum ka Meghalaya te ka Assam bru man ka por man ka singi ka don ka harassment ka don ka encouragement ka do jing do nong khamtam ya ka lawai jo ki long dien nomor bare ka jing im na pergen mau ba ka long kum ka jaka ka kendo ko patang sisin ngina panyo pa sim ngido na do sim ngiyo nang la ban ri pateng ban ai nong kenti pat cheki pateng bat ki long dien ba ha ko bede ba kani ru ki ka de ba ho kam de ba su ban ban immediately ban resolve ya boundary issue kani de ka long pending issue ni su thui kata tin rei kai ko ba kong sandu ka long ba ni dong ban peni ta sincerity ni dong ban peni ta ka jik start ar kom trai kam bat ko kalau idong don ka jing borom markeliang prengka state Assam state Meghalaya bat mata la kini ki 6 areas ka baki ong bakin resolve tong ni sotonat ni ko apani i kata ya ka jing shisha bakani ka kini 6 areas can resolve at once and for all then rega bakong sandu kalong ba wat kini ki another 6 rumah kini ki 6 areas ki banang habat solve kani ru ka di ban take up seriously bala ka bampala ban resolve ni ki issue ngasngo ban ai jumut ngadai ru ban ai jumut ya government baka de ban implement ya ta ki true infrastructure khanang baki brio ki bisong hak ti jaka kinum habban kimilen ti bet ya ka jarap na ki wei par ka state ka ba perlong ru si banta ka loopholes habane kren ban pen bet upur sam para ju ko por ni i kata ka jinglong insecure ju ki brio ki bisong ti jaka ni dongkam ban i ya kata ban set up ya ki police outpost nang baginum don show ki harassment ani smart ki nang baginum don show kata ka violence baginum don show kita ka jing doai ya ki ban siam jongki ki basong pasa ati jaka kamde ka bangan le persya ya government ande ka silong tang ka jinglong bamsuhun halor kani ka ban rakhi kumlungen rakhi ya ta ka san posnam jong kani ka jingya liti san posnam lalu bingyo la jong jala hatu kai bangidon kom kastin de Denmark ka daw ngam suhun ban ngam sudun jingbot ban ngaburu ta ka jing keli sagi pa ba na song snong jong jala mi khali hatu ngilong song hok song ni ban rakhi ya ta san posnam ka bakastin kam to di ki policy ko bangidon ru ki bobon ki kala conspiracy deror tanong rim ko bangapet ngimdon ke jingi onong ti ba deror tanong rim bat mentang permenaru yang ni ka sit in demonstration ru mentah si kanyu tarik hadu arpo artarik man step shpo biji kan nan perkut yang ni ka sit in demonstration bangan song ru ani jaka hadu bandayo ini ki jingdawa bai ba bro abang arung syapo ka government mentala chausnam tam ngarung halor kanong rim jong conservation policy marmong conservation policy kalong outdated wang na dongkam bandai e kana moinio e taki efficient ya ta efficiency administration no ni dongkam man ui yang ta jingkala ni state ke jongi but ke jingrung ke jonga government kamdei na kabanta ke jimantoi ke jonga simet kamdei ke jimantoi jong state jong ka constituency ke jonga nrei kham tam e mon pensingo banra e taki issue ki mat bolong ke jimantoi jong ka state kamdei nam ta ke jimantoi la dia mar constituency ka khlam pha inga na kabanta bargain issue ki de ban bargain ya ki mat ki bolong ke jimantoi jong ka state apo sarkar na khlam sim ro ke jonong nam tai la di simet nrei ngang kawa penting kana ba kai ko bangandon ako kana aron marwai pada ki ba marwai wadal bot marwai ka khanam ni la yu deng habbu ke cingkali pat kini ki parlo ki beran ka bor nadu boyo de jong jala hadu menta ki sukli bagi don ka numbers nrei nang sa out numbers par ko mo jam rio ki claim bagi don ka majority nrei ka ba ka jap de sigla no minority de lor tanong ri bona kadon ako ngadon kuna habaru nrei kadon no ke jpr nomor ka di ko ka ideology jong ka concept ko jong ka long bit man stick bit ki principle ki de ki ideology jong ka party berkham tam ideology jong jap de jong ka state ko ko por ti mentang masudi ban are jing tho bakan nong sai kadar ya ka ki pai ba jong song jong ka jalai ko ko tinggal le ban ra ki mo modom tu singi tu la pet bolong ba nang bisar tin rei hali dia ngapal pau yu bangan nong ta ka jing kular ta ka jing
tanah kaktian dengan sengudai hi banong ba nganga haban ngi ira kakam jadi lor tanong re mula bu por sansingi bat menta kasingi sipo ji mesti kolakot sansingi antara ngawan ban pen ki ya kejemut perkhat jong ki pai mo sanong jong kejela bagi sengudai ni em bat simenta ya kanika jingrakhi ha wede ba san pos nam hoj ni songu ya ki nong ki ban penyo ya ta kajing ialah kacau kecela ki por balik Henry happy ban pen mau ba kadi bom don ke vision niyo ya kecela ke baklam boundary ni apa nya kecela badai ban adopt lomba reservation policy ke ba kat kum ka agreement komodan boong manur ba every 10 years kidi banonra ban review tadi mata hendru sanpu senam ki khamla ban review tu ba kalong kajing dunong siliang ba kalong kajing no siliang tarajur akoi par komiti mde won ra ka communal conflict mo lani ka communal differences hapeng giwe par komiti mangidon nang kaju jala mo ngidon nang kum gawe ki kum ki sipara hapeng garo khasi bajantia tengai skam mode ka policy jong ka government hi kum do batakil ni ki issue re ban ong bakalong sensitive ngamngai ndika de kamaram jungi bangin sensitize na ka banta ba ngin priang ki jingsha dong kam ban put pressure jingsha ta ka situation pa ka demand mangide ban ban put pressure ban pen yosngo ban pen plead ki khamat jong ki brio kita gi badan po sarkar ki bayalam ki ba govern ni ka state mo ti ban ngaso ban ai khoble da kalong ta ringin hapan ngi hiru da ka kam kani gandai la se tang gajing ya perkhat ka hapo ka level jong cabinet ti ngatrangin hapan up ya ka por ya ka bang ini ya ta ka reality boro nong sang senong bapura jong ka jala mi khalia ti henrei ngang ko ma shong ngam ngi chu da ka tien ni hapan ngi ka kam malasan pus nem mo ngin chukut tang ka jing rakhi kal bangin aksar khibenya babun kiliam ti lada kila pen urlong kita ka boundary le ngan withdraw te andet mo nganum don kan do ka bande persya ti henrei ko bala shu sothu ba kita kin tuli kindai ki ban la ban resolve tingi hapan iru ta ka kajing sisa ba kin la pen bej no pu sam kita kin tuli tadi kita kin tuli ki basa apa ngasmo ban pen mau piang bagi dia ban immediately kita ban implement dia ka through infrastructure mo te development ki bedongkam nanti nong song bagi nong ban depend tang hui state ban ka baar ki dia ban bu immediately ban set up ya ka police outpost kanang bakan don ka security tadi ko